concerned, I think I would like to reserve my comments. They have their grouses, they have their reasons, and government has made it clear numerous times the door is always open for negotiations. But HNLC should also realize that unless there's a negotiated agreement in the system that we are in the country that we are in, it's not going to work. Violence it's not the answer. กา Director General of Police DGP กาจลากากงอีดาชิชานองรังหากสงิบอาร์กะละองบากิปุลิตกาเมฆลยากิได้กิบลปงเครบันคังลาดยากะนิวเทรม National Liberation Council HNLC บันปันอียากะบอร์จงกากะไตกะจิงเกรนกา DGP กะได้หาดินบาลิจบุบอม IED กา HNLC หาสนิงริบฮอย District ดังฮักกิเนกิตะเยวบลาเดบka HNLC kala ban pedeng ban persang ban pen i ya ka jing don paj bat ka bor jongki henrei ngipat ngidei ke basim ya karai ban pen tikna ba kin om yo ban pen i ya ka bor jongki laong ka DGP da ka bak kan taj ban kren shu halor ka HNLC ka DGP kala pedeng ba ka tai ka seng ka don ha ka jing e ka balong ru ka daw ba kile ya ka tai ka kam ka DGP kala pen kan mau ru ba ka sarkar kadang pli ya ka jingkhang ban ye kren yesuk bat ye kani la ban le kat kum ki an bat ki kendon balabu hapo kari katai ka jingkren jong ka DGP kadai hadin ba ka HNLC kalakam ba ka jingkhot ye kren yesuk kadai ka bom don jingmut lada ka sarkar kamla ban pen bechwa ya uput usam ka Asam Meghalaya